Shubor nakaslem jong unong san Hima. Kawai ke Samla ka badang khat khandai senam karta kablatip kerteng kum kaniza giris imli ka basyong basa ka snong lajam mau plang mau ngap kala ja Rngai na du kan riu tarik jong uni upnai na po ka jaka Pule St Mary's College. Halor kani ga jingja jong kani ga Samla ka kami jong ka kong pensyai langs imli kala let ban ai ga jing ujor sya ka thana lajam khra. Ban chupentep kani ka Samla ka dan ni ka jingjrong ka basan phot ka sni do ka bali bat ka phongi ka sakti ka barong jirngam bat stem bat ka patulun. Nakalyang Superintendent of Police ka East Khasi Hills uba S Nong Tenger IPS ulai ka jingpentep bat ula ongru balada dan kino-kino ki batep syapang kani ka jingja jong kani ka Samla bakin sngob ha ban phun lani pentep syaki Pulit jong ka jella.